Kum si benta bandon ke jingya peliu jengmut kum no bani kon persya yau drog hapok Southwest Castle District menta kesengi uba Renington lengdok tengkar MLA Kamau Korwat Constituency kum bucaman ula penlong da ke jingya lang hapok ka Community Hall Mau Korwat haba keren hegelat petai kubur uba Renington lengdok tengkar ula yatu ba ke jingrai ha ke jingya lang kalong ban penklan ye bor snong dak ba kin shim ya ka an jongki rangkat ki jing pentikna ya kita kibriu ki balangop kum kinong di drop but kam tam ya kinong di ki balong ka tenrai ba ki bawon ra ya ki jing sneo long ru nang ni kin salek syak sarkar ban pan ki jing kershan ni ki jing erap bandon ka rehabilitation center ka bapura bat ka detox center la kalong hapo ka CHC Mogorwat lani hapo ka hispa jing tia hagani jing aplu jingmon adon lang uba karnes MDC Kamau Korwat Constituency uba im Nian Ros im Yong sim kahima mahram uba WL Snaitang Sketrich no Mau Korwat uba kanpam V Lengdo bat Robert John Karjorin nangta kinungelam jong kiseng phalang kirurang ba pat kilong kemi to menta kasmi sitarik jo panai jun arah jarak kusau ibun pau ke kemen ne kebengeli yo long ke meeting jong kirurang ba jong kinungelam snong nongelam thau kiseng balang ke per di wanru na kaliang jong ki badon ki rurang ba ki badon ki balang ke per hak bangile yo ban ya keren da ke jisukhya umno bangile le persya ya uno drok bala jelai hadu kata-kata kene kadong kathanjungi Kamau Korwat headquarter barhaga district ki barakwe iskon tana di bangile don ki rurang ba ki bayar don hangne bat ko sim la su badon hangne na kadawi zikir ki kam na do usim jo kahima i menteri i MDC jongi bat ki wai ki rurang ba ki bayar don benne bat ngi sotanat bakili ai jingmut ba kodor i wai rin wai pat bat ki jing ai jingmut ke ba baro-baro ngi menjurlang kalong ba ngin yele ya une rok da ki jing telang par khot na du ki bor snong ki bor thau ki seng balang ki kenhun ki per inele da ki jing telang bat kata kalong kum ka wai na ki jing rai lang kalong bangi kme lenti ba ki bor snong kin sim ya ka an snong jongki ban penan kam ya ka bor snong ban yele persya ya une la kalong ban identify ya kini ki drug addict ki balam melin hang ki jing di drug lane ban tip ya kinong di drug ki balong ka tandai ba jo ki sneu ban ra ya drug ka ka dong ka thanjungi ni thme lenti ba ki bor snong kin let ya kata bat ki penan kam la ka an snong kumno ban pensitom la kalong ya kita ki la kalong na kano kalap lenti kat kum ka jing sneu bit jo ka snong hakaban ya dei berkanti ka an ban pensitom lande ban khanglat ya kini ki nong di bat iki nong di drugs hakane kadong thanjugi idon ro kijing ai jimut ke bakodor he kaba ni la ya sim ke kijing ya railang ya kaba ngin lek kum kasur upaj ba hakane kadong thanjugi na ka district jongi ban lek ka sarkar ban pan ka sarkar bakan ai ya kijing kersyam ya ka sponsorship bangin don ka way ka rehabilitation center hakane ka Mau Korwat headquarter ke jongi kaba de ka district headquarter bat kumjuru bangin don ro ka bandon ka detox center ka bangin di bandon hangne hapo ka hospital ka CC lane hapo ka sispa yutia ka bangin don ha ka bangin ti bandon no kini kumno ban detox lane ban khoj ban weng ya kini ki kenja drops ki bala inject bala pengam ha ka met jong kini ki kena ki bala ngam ha ka ne ki jing detox simrai ki bakodor ki jongi is motanat ya ke bani tu ti ki dor ki perkan mau ki bakodor hadu kata-kata haka bayadei na kili jongi bagi sim ni kuwai na kilat kalong ban ai ka lighting hangtai hapo riet thaulong ka badai ki jaga ka badum haka baladon ki jing perkan mau ki bangin ai ka tu ngi sim ni ki jingko bangin le kata baladon ki perkan mau bagi VDP ki bayi khun ki bayi du thia dam haka mit ka yong ki don kam ya ki tiar kum ki shatri ki don kam ya ki torchlight ki don kam ya ki renkut ya ka taru ngi la ya simlang ka jingko jumut ya ka bangin persang ban le ya kata na keling jungi minum ikmat bila don barengut manga kum MLA badi bakanes kum MDC ya ke bahala ka jong pertangin ai ke jing support la kalong iki seng bahalang lan kalong iki bosong bertau ya ke badan kam na keling jungi minum ikmat gin le kata dari ka mga kwa ban yetu sai hak ba kalong ba kata ke jing persang jungi kalong ka bakin diet dari ka babon ka ke jing tracy tom jong kini ki borsnong bertau ki VDP ki seng samla snong kini ki seng bahalang ki balaya du thia ya du dem
ban lej ban itu ada ban lap ikini kibru ke bal kerni ya kecing di drop ban kunjuru ita kibru ke dan bertabar supply drop kata kedai ke ngada ai kecing ai kublai nak linjungi barok ke badan komiti ngala express ya kata kita sumu jongi ya kini ki breu ki ni ki sang balang bar ki borsnong ki balai dan mentah ban le borba la kalong nak dengjungi ko bon ngum shimla ban le kata dengi ai kublai kapang ya kini ki sang balang ki balashim ya kana kalat ban itu ban identify ya kini ki breu ki balam lin pala ka chung di drop bat kum juru ya kini ki nong ka drop ta kini kentai ki bagi ngila sim ya kawai na ki jingrai kawai ka bang ko kan pa bahar ka syai kalong ka bang ngila aji pun mane ka meeting kalong ba ikmeti bagi ba kinam keman ban thet ki tiarta lada yo no ki bawan ditat ki tiar joki ki don bun ki bawan terwa mobile ka 2000 ki terwa san hajar ki terwa ki tiar ying tiar sem kini ki drop adek nama ba ki kuak ban yo thet drop semarta ki tu inna ki ya ki tiar no ki selet terwatat la ne war ki tiar na ying ki ban sim ki tiar na ying la jong ru be ba ki tu ngomong ba le tu ade ki tiar na ying ru kin sim ki tiar la jong ban le terwa dita ten mar kata kalong kum ka jing perkemau ya ke imlang salang betul nginom kemen ban thet kini ki tiar tak ki bawan terwa mano hak bagi tiap ki tiar ki badam marba nginom yo ban suyo tak ya ke tiar ke badam ada kamdon ka ke bahalan dan ke babon ka de ke jing tracy tom jo ki ki borsnong borthau ki vdp ki seng samlasnong ini ki seng balang ki balaya du thia ya du dem ban len ban itu ada ban lap ki bro ke bal kerni ya ke jing di drop ban kunju ita ki bro badan bertabar supply drop ta kedai ke ada ai ke jing ai kublai nak linjungi barok badan komiti ngala express ya kata kita jomu jongi ya ki breu ki ni ki sang balang bat ki borsnong ki balai dan mentah ban le borba la kalong nak dengjungi ko bon ngum shimla ban le kata dengi ai kublai ka pangai ya ki sang balang ki balashim ya kana kalat ban itu ban identify ya ki breu ki balam lim pala ka jing di drop bat ku juru ya ki nong ka drop ta ka di kimtai ki bagi ya shim ya kawai na ki jingrai kawai ka ba ko ka pa bahar ko syai kalong ka bagi le ai pun mana ka meeting kalong ba ikmeti bagi ba kinom kemen ban thet ki tiar tak lada yo no ki bawan bitat ki tiar joki ki don pun ko terwa mobile ka 2000 ki terwa san hajar ki terwa ki tiar yin tiar sem ini ki drop adik nomor ba ki kuak ban yo thet drop semarta ki itu ki ya ki tiar no ki selek terwatat la ne war ki tiar na yin ki la sim ki tiar na yin la jong be ya ba ki letu ngomong ba letu ade ki tiar na yin ro kin sim ki tiar la jong man le terwa ditam ten mar kata kalau ka jing perkemau ya ke imlang salang betul nginom kemen ban thet ki tiar tak ki bawan terwa mano hak bagi tiap ki tiar badam marba nginom yo arba suyo tak ya ke tiar ke badam la kamdon ka ke bahalan dan kita ke dei ke bagas ku ban brief rejongan lagi ni orang ba kidon ke bagi perkemau ke bagi keren mende ibon ke pon ke bagi keren tikinya ai bertalam ki kam barkalung ka balak ban le mende ke bagi keren ki don ki balak paus pang ke financial system te ngin sitom aduk mentai ka de ban ai da ka pesa ngin sitom ban le kata re ka de berkitiar ila ban le wat nak ke skim ber ila ban thet te kamut te ki BDP hende kino ke ban kam kita ki tiar ke ban kam ya kita pengelak banjer mende kum ki torchlight kum ki raincoat dan ki shatri kino ki tiar ki ban kam ha ka jing ban yarap ha ka ne ki ya yajmit ya jiong ki tre ila ban ai wat kino ki sengru ngin sa persan ban thet nak rejungi ha ka ba ya de nak jing ka ban skim ngin sa le kata bat ke district administration ya kene kalau don ke keren kui ru ba ki expect ki kenhun ki bai tre ki expect ya cooperation ban yo dak le ki polis ya kata ngin saya keren ngin saya kendo kumno ban penyahap berkelti juga ain nanti kita rekam ya cooperation nak link ke district administration nak link ke bor polis kita rekam ya kita tre langsung maka don ke jingut menen ki bobon kini ki balsim ki rekam ki umar ki yo ya cooperation nak link ke polis dengan saya keren kita ngi bersama war kelenti ya ki lat kelenti kat kum kai